khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka lehniam Kopati Puja ka dei kawei na ki lehniam jong ki khun ki raiot u Doloi ka Elaka Raliang, ba la pyndep shisien shisnem hadien ba la dep ka aïom ot bad pynlum ïa u kba u khaw. Ha une u snem ïa kane ka jinglehniam la sdang naduh ka 25 tarik bad pynkut ha ka 27 tarik u Naiwieng, ha kaba ki shakri niam ka raid ka Elaka ryngkat u Doloi ki la pyndep ïa ki jinglehniam ne kñia ainguh ïa u Trai Nongbuh Nongthaw, ki ryngkew ki basa na ka bynta ka jingkyrkhu ba la ïoh hapoh ka raid ka Elaka. Bad ha ïing u Wamon ka Kopati Puja Cultural Committee ka la pynlong ruh ïa ka jingïakynduh lang ha madan Chrah Umphula Raliang, ha kaba ki khun ka Niamtre na ki san raid san lyngdoh ki la wan ban ïashim bynta ha ryngkat ka riam ka beit kaba iphuh iphieng. La wan sakhi lang da u Manbha Kyndoh, Doloi Elaka Narpuh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Doloi Elaka Nangbah, u Doloi Elaka Shangpung, Doloi Elaka Amwi bad u Doloi Elaka Jowai, ki riew rangbah bad kiwei. Ha ka jingïalang ba la pynïaid da u Hamjan Dkhar, u Dakynsai Dkhar u la ai ka nguh ka dem, u Elad Lyngdoh kum uwei na ki riew rangbah ka raid Raliang u la ai ka jingkren lyngkot shaphang ka lehniam Kopati Puja. Kiwei kiba la ai jingkren bad ki kyntien ai mynsiem ïa ki khun ka raid ka Elaka ki long ka Riba Kordor Lyngdoh, u Rikot Paren, Waheh Raid Ïonglang, u Puramon Kynjin, Doloi Elaka Jowai bad u Chawas Lyngdoh, Doloi Elaka Raliang. Burom phra bru lade, wai mani kamnu man bru TV. Na ka jingem ki longshuwa manshuwa, ki waheh ki wasien, wa da ki spah da ki hajar snem ki manshuwa. Da pynmani i kamni, tini burom uwi uwi. Tang te kumbu ki waheh em kam i to moh dum ling ki. Tam tam kam parlor liang tu. Kro em mani ka lawei yong ka chnong, ka lawei yong ka raid, ka lawei yong ka elaka, ka lawei yong ka klok, ka lawei yong ki jait niam, baroh ki jait niam. Tang te em kam ki phi ki kro. U ya bot phi, wa kini ki waheh. Khnang phi u tip phi, khnang wa kani ka lehniam ka rukom yong i, u dam ko kut, dam ko uiar. Ïoh man ko ne, serta takal i ne sa sai. Bru kiwa ïa sha, em kam i u mani ki bru kiwa ïatylli. Em kam i khamtam ha ka sa patap, ïa sa em kam re bhai. Khnang wa kita ki nongbud pateng. Ïa u yuri, ïa u ti ki wa ha, u phi, ïa u ti phi ki. Nut ki, nesron ki, u leh kamon kamon ba, ïa u ti u bha ïa u phi. Tang te em kam, ka niam ka rukom em kam ka ti u stur. Em kam em kam ka, haman la por, ta u to, man to ki por ki tarik, to u leh ka niam ka rukom.